Kikubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka music video bala ai kerteng Nathwei Dohnud. On sa pelat pat ba ha ka khatsan Tarik menta ubenai Kyllalyngkot arajar arpoar ha kapor san baje janmiet ha emdor Suchiang YouTube channel. Ya kani ka jing Rwai Nathwei Dohnud la direct bat ringdor da ukiki garan bala penmi da uba emdor Suchiang bala ak da ka Emily garan kum kapuran bat ukor bas nong rum lensiang kum uteng syam bala Rwai da uram Suchiang bat ka bala seudor renta thiang. Kat ba unong pen babriu bat pen itenat ya karyam kaben jong kapuran bat uteng syam udai uba wan prang kharbuli bat ya ki kentien jong kani ka jing Rwai lashna da uif lapasam.